Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Lada mengikipat bang ya railang ban penjob ya kau VP hakne ka by election MP kumta kamentoi ya kiwe ki parti bakin peniang kandidat nomor long kema ki penleran ka ya lade nginnya penjob ya kau VP ngine ban penjob be ya kau VP hakne ka by election MP nang bau MP uban simti haka jaka jung doktor ki unle kembau doktor ki kwa Tenang ba un budin ya kito ki isu ki ba u doktor ki udawa naka sarkar India. Hello para bro. Te hakan ka video namar ba kelajan ka by election jang ka election MP. Kakwa ban keren kato kat ki kentien. Ki badon kam ban penseu thu lang ya phi ki paj ba. Kumno ba penjiet ki kandidat. Nakan yang ka jonga tengah sodai ba ngina penjob biang ya ka parti VP ya ka bau doktor ki ujob kenang ba u MP uban simti ya ka khet ya ka jaka jung doktor ki ru un simti ha ka parti ka bau doktor ki udon ngakwa bagi paj ba jungi kinle kumta lada mangi ki paj ba ya railang ban penjob ya ka VP hakne ka by election MP kumta kamentoi ya kiwe ki parti bakin peniang kandidat nomor long kema ki penleran ka ya lade na kalian ka jonga habang ngapet haki social media ngai ki pat ba kidang songsit hi ya ka VP kamtam hakasi hills bun ki pat ba kidang kwa ya ka VP ban kersan hakane ka by election MP te lada mengikipat ba ngia railang ban penjob bet ya ka VP hakane ka election MP kumta UMP ba simti ya ka khet MP haka jaka jung doktor ki un simti ru ya ka parti ka ba doktor ki udon bat lada le kumta yam lada mengikipat ba ngile kumta kamut ngidang iken ya ka parti ka bau doktor ki udon ngidang iken ya u doktor ki ngaong kumta namar ba watlau doktor ki don su hakana ka lapertei nrei ki nongrim ki jong u ki long ki bat kordor pha ki nongrim ki long bat don kam pha nakamta ka Shillong parliamentary constituency kentup bat Khasi Hills Padanti Hills kumta lada ni penjob yang ya UMP jong kau VP hakane ka kenti kumta un simti ya ki jingkwa jong doktor ki nre lada ni penjob ya we pat UMP na ka we ka parti ngem tikna su ba un simti kumba u doktor ki kwa ngem kermen su baun reisi ki isu baun le kumba u doktor ki kwa te parlok kal eru ka he phade te ngasu kwa dokumne met sim to ngina kersan miang ya ka VP ban penjob hakane ka election MP ka election sitek semoy jong ka MP ka Bansawan to ngina penjob yang ya ka VP ngada ngapet Hakasi Hills te tang itikna kipat ba kidang kersan hi ya kau light no katokat nemo katokat de lada don kano ka election ru kidon be ki bomon mo nrei ki babun te lada ngapet jakal MP by election mata imat dang don jikermen hi upra na Khasi Hills te Hajanti Hills ngam natip tikna namar kumbalong ka election MDC menswa hakapor ba let canvas election ka VP ngai wakipat ba kia boy bha haki jinglang nrei andala dei ka por thebut pat kim thep ya ki kandidat jong ka VP kim thep tikna kumta tang khendiet ki
MDC kiba job Majanti Hills. Lada day bagi padba nong janti ya kias ngotu ki ya kantait no ya ki bor jong kapisa kumta ngila banwan ra ya kajingkela. Nrei lada ki nong janti ya kidang yabi ya kapisa. Kidang yabi ya kangap ya kasini. Kata kajingkran kanyo kadai kapris kan kangap kasini kilas thui te kamantoy bat ngimyo ya ka jingkela. Ngimyo lanono ya ka jingkela. Kumta met musim ngawer phi ki pajanti ya. To nginya penjob ya ka VP. Ngire ban penjob ya ka VP hakane ka by election MP. Senang bau MP uban simti haka jaka jung Dr. Ki unle kumbau Dr. Ki kwa. Senang baun budin ya kito ki isu ki bau Dr. Ki udawa naka sarkar India. Te parok nakaliang kajunga ngam kwa un kerenjrong kublai sibun kublai sajarngu ngen sa siam biang hak be perki video.